ka Appointments Committee of the Cabinet ACC ha kharwai trek rumpang arja funrio klapan mi yak jing Pynbna bagla mencuri yak jing terwa ka Ministry of Home Affairs ka Sorkar India ban pencelaan yak jing Treikam ka kong Idashisha nongrang IPS Assam Meghalaya kada 1992 kum ka Director General of Police ka Jala Meghalaya sa Bnai kani ka jing Pynbna ka kedau ba ka jing Treikam ka kong Idashisha sa Bnai kum ka khledo ki pulet ha Jala kandai shakhmat na khat khandai trek uchumang arja funrio kat kum ka rule 16 in bracket 1 of the AIS in bracket DCRB rules 1958 kum ka jing nong kam bakerpang nakabenta ka jing mentoi ki pajba kum man shikdo ba kong Idashisha ka shimti ka kam kum ka Director General of Police ka Jala Meghalaya ka ganthai rulum banungkong na Jala banbat igani kerdan hadin ka chingshum thajno u Dr. LR Bishnoi IPS ha ka khat khandai trek uchumang arja apsau Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya